Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Kristu lumipad, ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Kajing puli nagi kam jeng ki apostol kalanong bakhat riu kadkhot bakhat wei hadu bakhat san nila kiu da kalieng natros bat nila lejbej shadu samotresia bat kum la shai pat Neapolis nang ta shadu Filipi kanong ba banengkong jong ka ilaka Macedonia bat kashnong buhai jeng ki Roman nila sa katu kan sngi hakata kanong ba hakasngi sabat nila mi na shnong banlej sharut wa namar nila tharai yo don kan jaka duai jong ki ju hangta nila shong balaya kren bat ki kenthei ki bala don hangta kawai na kito ki bala sngap yangi kalalong kalidia nang dijan sauptho na thiatira kalalong ka kenthei ka ba it blei bat utrai lakta eka donut jongka bansha skor ya ka ba Paulus ulakren maka bat ki bahiyeng jongka kilayo baptisma te kalaya werengi alisa miet se hayeng jonga lada phis ngau shisha banga danget scam hautrai bat kalaya ba mengi bansa kaktien jong utrai kasam mashispa sa pukhandai utrai i yala ki pan troai ka jingroi batmai hautrai ya ka jingero ye u hakadorbar ki bangen to Israel unchat kemen halau nong thau to ki khun ka Sion kin le kemen house em jongki utrai u i yala ki pan to kinyero ika kerteng jong u da ka bashan bat kintem da ka ksing syakuriau bat kadui tara na bautrai u i yala ki pan u pan phong pan sniat e ki badok da ka jing pen em utrai u i yala ki pan to kirunge in ken hoi risa ha kaburam pat ken chat kemen kat ba ki dang shong thai to ka jingero yo blai kan don ha ki sintur jongki kani kalong kaburam ye kirunge jong ubaro utrai u i yala ki pan kajing puli naga gospel kat kum uyu honest kalenong ka bakhat san kadkhot arpun riu hadu kalenong bakhan riu kadkhot ka baningkong hadu basaw habaw nong pentengan unwan umen sim kajing shisha bawan nau kupa umen sim bangahi ngan sapa nau kupa uta un sakiyanga bat mapiru pin sakiyanga namar piladon bat nga nadu ka basdang ngale thu yakani hapi khnang ba phin amthun kin kan tai yapi nagisna kok jongki bat kan poi kapor bakut ba penyap yapi un tharai bobadan bor yau blei kinle api yakine ki ei namar kim shem lai thu yakpa ne yanga Henry ngalai thu yakani hapi bahaba kata kapor jongki kan poi phindup kan mau pangalai thu yapi
ngam syam lai thu hapi ekine ki eki nadu basdang namarba ngadang don bat phi. Ka gospel jong utrai.